Bisibun ya CM belai gitu ke jubab bersyai. Syukur badan brom ngaruk ngakuak ban suplemen apa ya deh bagi nikah cingkeli ke julung ke rukom bagi niki beriu ke benabar ki jumlin bah ban le syuai ke bisnes ke jongki ladi ban pli ke dukan ke jongki bat lada amdan banu menu bawan khang kemut ke bisnes jongki gaya te ngakuak ban tip nakaliang jong ke isi tam ni CM bakte jaga ke trade ya kum kini ki jai beriu kam tam kini ki kelajai kiba operate ke bisnes ke jongki claim trading license dan lain dala lek ban check ke enforcement gitu ni salah bakim dan gitu ke action kam tam kumi kini haba keren ni kan ke bentang ngaju ai nuk sabar bor ba ladanga ngakuak ban penengkam ban yo suloi ngakhiet cuai ke suloi ngas apply ya ke license hadir kata ka bamla ban lo mau kumnu kan rak pistol ke jonga lan ke suloi ke jonga ladang empat dan ke license sedai ke beleng kalau begini ke beri benar bun sin ki operate ke business but teng ladang dan bawan kura ladang dan bawan keli kamu ke business ki kaya tikum ni kini sultanat mentana ke jawab jong ki CM yang bagi ladon ki action ke bai lakhang sendar sedai bun sin pakalong ba kini ki berium dah hadir balawan khang ki sepen biang ikut Islam bagi sawan ban apply hang ni to council ke jongi tikum ni kini ngakwa bertip ke action nakaliang jong ke isi syukur beran brom aku boleh ya LO belabu itu jengkeli ngatarai kum ke house hakabai dai ngan persian mencuba ya ka jengkeli ke jongpi LO tang pada ngakwa bangin ya nyalam ya ke house kindiat hakani ka senam ke beladab hakasyau terik April arajar arsan ila ai de notification sya baru kisno hakabai dai bat kitri license kata kadai ka wei ke sibenta bante lakam ya ke ka bai LO ila abu de jengkeli ba kumno ngile banginte lakam ya ki beriu ki plus dang syai ke business ki sawan pan ya ka trading license hakatu ka notification ada spell nakaba syai itu bangi ai tu ki notification sya ki dor bar snong bat kumta ter bat ham tu ya ada kren syai ba kinu ki beriu kam tam ki parjela ki bawan ban le ke business hang ni ki don kam shwa ban yo ya ka NOC na shna di kesenjam ke peningkong ya ban ya da ya kum kita kum ila abu LO ya jingkeli kadai ba ni aya kalat ka kabu ba ka snong hi kan check ya ka jingwan kum ya kum kini ki nongle business syakni ke jaka ka bangi don bangi handrai ban benrap syusyu namar ba hakitu ki por ngilap ba ki don sisa kum kita ki don ki beriu ki balas dang syai ka kam dala let nak enforcement ke jongi na let nak dor ba snong kin sawan syangi ban pan ya ka trade license nakaliang ke jongi ai ya ki trade license kum kita marmar claim de yo ka jing pensyai naki namar ki don ru ki bampat sngo thu lani ka snong hi ka kham ka shim sting ha ka ban pen sngo thu ya ki tu ki beriu ki bale business ha ki snong ki thau jong ki nganget scam ba ka tu ka notification ka bangi pha ha ka shifau trip April arajar apusan kala address ya ka issue ka ba LO jongi ila abu ya kata ka jingkeli kumdo bangi la bante lakam andai hadin yo don let's see ki ba dang yai like na kita ki jing betha ki jongi na kaliang jong ka office na ka por ka rukom trikam jong ka enforcement ka jongi kadai ba lara ki wanmi syangi let's see hadin shibna apnai dari kita ada pli ya kata kadukan kawai ka bangi juliet na ka por kadai bangi pha inquiry shwa na ni inspection shwa na kaliang jong ka enforcement ni ap ya ka report ka bakin wan bat lada kilawan ila ai ka report ni ai ka show cause notice bat kata ka show cause notice balai bangi ai ka show cause notice namar bangi smuthu bangi nya pelaj le di na ki kendrum ki kendram ki jing trikam ka jongi na hadin jong kata ka show cause notice lada umpat yo hi ka jubab ka babiak ni ai ya ka closure notice na dingi khang no sendon ya kita ki jat dukan ngim ai sui trading license ki namar kila ayat like na ka kendon ka ba labu na ka district council ti ka ni ka di ka wen ki senjam ki bangila le na ka por bat kumban chuban rap yang balada don ha ka jing trikam na kaliang jong ka trade department na kaliang jong ka enforcement department lada ka don kanu ka ba yat lai nani ka ba ngimla bante lakam shispa na ka shispa nga karpat biang mani nga influor ya ki para dekot para member jungi bala don kum kita bakin wan ai da ka jingmut ngin jin da kloi ban priang ya ka jingmut ka ba pha ka jongpi di ban cuba ya ka jingkeli ka ba LO ban kuram la bu kini kidai kita ki senjam ki bangila le na kaliang jong ka department ka jongi bangin te lakam yo don ba ki ban yo ban rung ban le ka business ka jongki ha ka jaka ka jongi klam da don ya ka trading license na ni ki kot kisla ki bobiang Syampunor kubisibun ya CM belai gitu ke jubab bersyai